Kumno ladangan ong ipi ubriu basisin usyong haka jingkhyllem uher haka private jet bat kontrol ka company bahet dua India haka wegas ngi uyang haka yang bisyara UK bat ong I have no money. Haot kane kam dega film kadega real story jong Anil Ambani. Na balong riewspah ka pyrthei sya balong ka simbol jong ka business failure ka ram lane ka broken legacy. Minta ngap ngan tu ipi ka jingkhyllem ti bas ngasen ai na ka jingkhyllem sya ka jingkhyllem jong Anil Ambani. Bat ha tu bandekut in page pat ya ka jingkai bang yo na kane ka story. Ka story kam das dang nau Anil Ambani. Ka sedang na okpa jong dirubai Ambani. Lakaya dirubai house nam khat kendai lai puar hai snong berit Gujarat. Umdan pisa umdan ki connection bat ki hespa henry tang ka dream bahe. House nam ka kendai en rupeu hadu in nyau peu dirubai Ambani usnai ka Reliance Industry ha Mumbai. Tat house nam ka kendai prapeu ka Reliance ka long ka India's biggest business empire. Lakaya Anil Ambani house South Rick June kat kendai san pekendai ha Mumbai. Uhe ak bayo iya ka bor ka spa bat ka ambition. Upule ya ke MBA sa US ha Wharton School barok lapin krek ka khet kala up. House nam kat kendai peu Anil Ambani ulolong ka dur jong ka Reliance bat mai. Ulong bastad confident bat balong friendly ba. Kat bau para bahe jong Mukesh Ambani upale jumut ha ka factory bat ka oil company. Anil fokus haka telekom ka power entertainment bat ka finance. Kibiru ki ong yu the modern brain of Reliance. Barok ki yat bang tat andalawan ka jing ka ban persyang ya ka jing chung. Hau Julai arjar dirubai Ambani ula klatno. Kane kala pen kalaya barok. Na ka jing sya ka jing syun na ka jing tali sya ka thama. Hadu lais nam lenter Mukesh badu Anil ki ya khon ban sensyar. Ka kemejong ki ka koki laben Ambani ka sngo sipan pet kane. Na kata ka daw ka divide ya ka empire jong ka Reliance. Anil Ambani uyo ya ka Reliance Communication, Reliance Power, Reliance Infrastructure, Reliance Capital, bat ka Reliance Entertainment. Kata ka sngi Anil Ambani ulong way na ki businessman badan bor ha India. Hagis nam arjan riu hadu araja pra kini kidi por pa pernai bayaw Anil ka Reliance Power IPO ka long ka India's biggest IPO. Ka Reliance Communication da ki million pa pendan kami ka Bollywood, Hollywood IPL bat ki media rukumjo. Hau araja pra kaspa jong u kalakat sya ka $1 billion. Ulalong ubahan riu ha ka rang riewspah do ha ka pyrthei. Usyong usa hajan ka duriaw haki yang baramdor ka private jet ula tawirel de dagi celebrity bat ki politician. Ka pyrthei ka ngej Anil Ambani will overtake Mukesh Ambani. Henry ka jingkermen ka danda ka waipat ka pelan. Nang ta kawan ka global financial crisis house nam arja pra. Kayaw ka klem ka ram ka kiw ki project ki senge. Ka jing bakla ba hedu Anil Ambani day ba ustad palat pan penyare ka business daga ba shim shibon ka ram. Kat ba Mukesh Ambani fokus ka long term growth. Anil pad fokus ka fast growth. Hau arjar kan riu Mukesh Ambani penmiya ka jiyo. Kam day shoot tang ka competition an reka day kum ka eryong. Free call data ki batat bat ka network baklan. Ka Reliance Communication ka klem namar klem la ban compete ka loan ka he bat ki customer ki ja. Hau arjar khat nyew ki company ki bentip ya ka bankrupt ki bank ki demand ya ka loan ka court ka case bat ka pressure. Nang ta kawan sa ka ba kampala susu ha arjar ka kendai. Hapo ka yung bisyar jong ka UK Anil uang my net worth is zero. I live on my wife money. Ubri ba sin bala kot syaki billion minta uang ngam dan AA. Nadu arjar arpeu Anil Ambani ujak na ki media ki headline bat ki circle badan bor. Ki company jong ki lesha day shut down bat babon hi ki shim dagi bank na ka ba ula shim ki loan. Klem ka luxury interview, klem ka grand speech Henry tangga jing jarjar. Henry tu kan mau ya kene kawai. Mentaru udang ka story kampat kot. Henry tangga chapter. Ka jing kiu bat ka jing klem jong Anil Ambani ka hikai ngi kawai ka pisa klem laban kontrol ka long bama. Ka ram ka laban penjat wat ya usim. Ka speed klem ka jing net scam ka boy sya ka jing klem. Ka success ka long temporary. Ka jinglong ka net junom. Ka jing bakalabal dep kam sencari ka lawai pa pernai. Mentau Anil Ambani riewspah ha ka pisa. Henry riewspah ha ka experience bat kan mau ya kene kawai. If success made him famous, failure made him human. Parlok kene ke video kam day tangka story. Henry hadien jong successful man lane fail man. Kadan bet ka jing bakala ka bamju itu. Bat ka lenong bapen kelai ka jing im jong
Namar ka tanga shnai kene ka PDF tang na ka benta jongpi bakar tinggal lesson from the rise and fall of India's biggest business empire. Hapo jong kene ka PDF pinang babalai ki riewspah ki klem kumno ka ram ka penyap suki pasuki ka ka jeng bakala ba pimdei ban repeat bat ka simple role jong ka pisa na ka benta ki ordinary people balong kumapi ban nga. Kanai ka PDF kam dai ka theory ka dai ka real life education. Pila ban email yang ha ka description bat ngan sa send nya pi ka PDF ha ka dor batat. Ba pin yo ya ka lifetime value knowledge. Kuble shibon ya menta, stay strong, stay focused and stay blessed.